ya roi try sesin pat ngai kle pi paro ha kerteng ke badun portam ke chu jisu te pi ju ya shet dem yu uni upes ba gini gidi bedang long jong uni u biskot ru long jong u pathau ru long kapun ba ka fiber ha uni u ha kini ka pen klanyi ka pormet ke jong pi lada pi bam yu uni pi la ban chu pon yu uni di ya ko jong uni ru ka bes ba kaya rap sipon ha at klanyi ka pormet jong ni banya khoni ke jing pang kabawan ha kamet jong ni thampan ke jing pang bayong kle ke jing pang jur ho ai ka juwan ha bo kamet ke jong ni ke jing pang ki babon jat em kamu kan ni ka pen klanyi ka pormet ka klan ka pormet kamut ka pormet jong ni kaya khon persya ki jing pang ki bawan ha kamet ke jong ni ken tang bangam ong pat ba tang kini ki jing bang ko pen klan ha ke ju ko por ni puli ha ke tin ke jong uble ni pen tre kamru pis ngap ha ke jing hikai phile e ke pala hikai te ka wan ra shipon pha ka jing kurkhu te phila ban chu phon manu mala ru sasdi pat da pisdi ai tang upiat bat uni ru la bes te phila ban sdi ai phniang ta khandian te u bes ba uni u biskot em udon dohnud te u yarap ha nam ta u dohnud ru tang ba pi ha ban weng no pat ke nyu tu dohnud nai shet re te tada pi grind im yo uni se grind sedi itu ko kapan ja ka gastric kapan kia wa di badan mau le ha khlai ke ka pasuk ba ha ban kia pang da ko biskot phila kia te ki badan ki bala pe kle u dohnud ru yarap uni biskot te ki ba pang dohnud ki ba pang ki jing pang ki ba bon rukom kani uni biskot u yarap pang ba dei pat ba ayu dadi pang mat phim long re namar ba kapen de tha te da phi di biskot phi chayos ngone di biskot chelong peja kamen te kamlong re te kamut lada phim dan pang mat re u biskot u do yarap hadu kata te kini le te kidi yarap ha hi te lada phi fresh le kumne ba khet mangamenta chu shet no hi sabam kadon la ka jong hi ka dor bante ki khat met ki jong ni namar ba ki biskot ki pathau ngam ju i ba ki breu kin aida wai bat kim ju aida wai hi ro kum ba ai ki wai pat ki jan chu te basi sha kini ki jor ken ki ba phila kan yo na ki per ki jong phi la phi thong te la phim te chayo don hi ki ba yadi ta ma da thung jong pa kham pher hi te yo la se yo don manu ki ba mat ma ne ga chal ki toga ke kwa ban ya thoi phi bangi ai ko phniang panja nyole ka da ya rap shisha hiru te bat u shampoo ban penen kamlang bat ko phniang panja nyole te ki ken thai ki penen kam bat u hena u ba pen mi mangi hi u ba pen kloi ban khia u nyole u powder yong te ni ai ki ne ki phniang pen mi snyo ni ai ki phniang pang mat ki phniang panja e jing tha pang pada pang mat hap shim lang bat kada wai jak tha te ka sabon se khamat ru ka bes ha ka bangi ngi penmi nang ne ka bes ba te ki dawai piles te ki dawai sinus te la da phi kwa ikini ki dawai ki jongi phila ban phone ha un phone jongi ra arsan pranot ar nyo saw te la da don menu ki badan jing pang gastric don mau te phila ban le du ni so biskot te uni pan uni uthning ne u e piong uni clear mo ki ong u clear biskot de uni te u clear biskot uni te kamut David ban ayukan uni clear biskot tu David ban ban pen klanyi ka bor met ka jongi tu ble ka jing suk nyo ban ka khui filang barokot ya ra